Lada ka mynsiem jong phi ka sngewsih, hynrei mynta ka dei ka por ba phin sngap ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka don ban kren na ka bynta jong phi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, wat khuslai ïa kaei kaei ruh, hynrei ha kaei kaei baroh, da ka jingduwai lem bad ka jingkyrpad bad ka jingainguh, to phin pyntip ïa ki jingpan jong phi sha U Blei. Te kata ka jingsuk U Blei kaba palat ïa ka jingshemphang baroh kan ri jai jai keiñ ïa ki dohnud jong phi bad ïa ki jingmut jong phi ha U Khrist Jisu.